Jantar Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. Jangiakhih University, Meghalaya. Ki Dkhot Jingiakhih Students Union Delhi Unit hapo ka jingalam jongka President ka samla marbiang khongwer kilapoi ha Jantar Mantar ban Shim talang ha ka Jingiakhih jongki samla puli bandawa ba menteri ka sarkar pedeng ubapet ya ketenat puli puthi Dharmendra Pradhan udeban risanyo kum ka Jingiakhih halor ka jinglat tu ki jingkali jongka NEET UG exam ka KSU kala lejru sha Jantar Mantar kum kadak ka jingpen rem ya ka jingshale akpot ki samla puli ha ki pulet ki bala kharwet lathi na phang klem jingma bi ki samla puli ki balui nagalyang jongka KSU ngawan hande begini ki khana banja krishan ni ka protest ka baladon berpaksa ni ka protest menta jongki ki khana samla puli baladon kumba shibnai e te kum ka seng ki ko we ni ka noram jongka seng ka de banja dai ka puli puthi ban penkiu ki khana samla kumta ngas ngau kalong ka bakong san bat ka badan kam bangin mi shakmat hakum kini ki jat protest bat bangin krishan kini khana khnam bakan wayalami ka jingpha ka pule ka puthi na Bynta ka ri barok we